Kohimen ko para tonginang duway nagabenda baro ki jing tumo jongi kerpang ni duway nagabenda kainga sem jong sparling musulman bad dwina marngar bad baro kendai iba kentiu bad pransni ki badnah padeng ki jing shitam ni duway ro nagabenda i Wilfred T Sopo nagabenda Lung Sing Suting, Adrian Garrison, thank you. Nagabenda Mark Bryan, Chapoit Dagasi. Nagabenda Steve Felix Maunay. Nagabenda Kinga Senjong, Melan Lindo Batio, Ngat Hagajing Hagajingdonam. Pinner Tang Opa, Barukon, Barumen Siyam Bakoy. Kajing Aye Jangutrai Jangio Jesu Christ. But kajingi jango blame. Lenya selak jangamen sim bakui. Kindon rengka batpi barong. Rengka batpiru. Ko himmen ko para naga jimpule bening ko ngidang yesno. Pautrayu pasiaw hangi lempa ke kitab kokhlet. Banlong kiba kusia. Banlong kiba syakor kiba kit iyaka. Ni kit iyaga jingir ke jangutrai hakie ke barong. No im haga jingim jangi.
da kabakiar na ki pop da kabakiar na ki jingseniu ko himen ko para tongin sange shipor ban duai panmap nagabenda like kila jongi baro ngam ko bri baduna harukam entre utrai un yarap yangi habangi paisho ko try Jesu ngilang kinong pop map yangi sai kuit yangi na ki pop baro ke bangilale nga pala how blade non bor baro but happy ko himen ko para bangilale pop shibun da ki jin kon kha da ki ti da ki kham da ki jingle da ka jingle palar chunga da ka jingle palar chunga da ka jingle palar bakrao e chunga namar kata ngakarpad ya kamaria bakoi kabayaisa ka kaisoti ya ki angel bakri koi bari pi ko himmen ko para benduai na gabenda chunga how try u play chungi u play ba dan bor baro nis ne yangi parendala ma pi ki pop chungi unyalam yangi shaka jingim bam jekut amen try can rap ko play to ngenia duai ngin bu ya ge jing tumo jongi baro lemba ge jingya side lem jonga maria teisoti kumjuru lemba u cosmos badamian bakhuit ngin duai ru nagabinda baro ibadon ge kerteng cosmos ne dan nginan duai nagabinda I father cosmos nginang duai ru nagabinda bahar ki brio ki bangat ha ka jing jinjar ha kini ki sngi jonga jing slap bajur ayu trayut pentengen yaki unam pensngai yaki nang yada unang sumari ki lemba ka bo jongane ki yo kherish bakhoi to ai ba kan yero pendon burom yame ko trai ka jing kan mau borom ya ki riku jame u cosmos badu damien nama mela ai haki ya ka buram bane juna badhangi ya ka jingerap jang ka jing sumar eat yep jang me da utrai jang yu Jesus Christ ko jame ubayim badu basansha renka badme ha ka jingelang kawai jang men sim bakoi wai ubele juna la juna amen Kajing pule na kitab kohlet kalnong bakat wei kat khot khandai do khat ar khandai terter nang ta kalnong bakat ar kat khot iwei hadu pra tole kemen korang samla ha kajing lom samla jongpi pato ai bagado onut jongpi kan pen sngau ha ya pi ha kisngi kajing lom samla jongpi to yat kat bai alam kado onut jongpi bat kat ba yo I kikmat jongpi Henry to tip ba nakabenta kini ki e baro ublei un satian bishare phi to weng no ya kajing khuslai na kajing mut jung phi ba to kan ther no ya kajing pang na kamet jung phi namar kajing long khna ba kajing long samla ki long ki basuda to kan mauro ya la unong thau ha kisngi kajing long samla jung phi ha shwa ba kisngi bas neu kinwan bat kisnem kinang jan
haba pin ong ngalania yaki hashwa bakasi bat ka jingshai ubnai bat ki klur kindum bat kil o kin wan pai hadin uslap hakasi haba kinong ap yeng ki kinyu bat ki baklain kilak dor ingdom bat kinong keliat kisange namarba ki yakhandiat riu bat kito ki bapet na ki khalki kila brie ki khmat bat ya kajin khang shapang surok lakhang haba kajin sawa jung kateliat jing teliat kam jam shu haba ubre ukendit haga jing pa jung kasil bat ya ki thai nong ruai lapen sngap ki sngo shapting ru ya ki ek ka pakenjang bat ki jingma ki don hakilinti sinking uding so almond upo sentiu upuit usyukrisi yaladi bat kajing angnut kalaja no namarba ubre ulalet sya ka ying shong ne jemu bat kinong yam riu kila syang keleng kisurok haswa ban penkut ya utelai rupa ni ban penpat ya ke kurik ser ni ban lempat ya ukaka kajing sudah jong kajing sudah ong ukohalet baro tang kajing sudah kakten jong utrai Kasam kendai pau kena barnyos pak nyukulai. Kasam kendai pau kena barnyos pak nyukunrim. Renka batpim kajing puli na ka gospel bakuit kat kum ulukas ulale ujisu what klet yakaba nga ong api ya ukuno brio yansa aitino hakabor kibrio Henry kim pepang yakane laburi yaka naki bakinom snawutu yaka bat kila yating penban ban kili yabu syapang ka gospel utrai
Ko himen ko para bait hautrai Jesu Christ. Ngiyos ngo naka jimpule baningkong naka kitab kokelek ba unong to bakuit udang maham ya baru kibriu. Lese kala to kumbato syakikun samla. Bad ka on kokun samla to les ngobha. To wad ya ke baro ba don kam haka pertai. To impahu pahai. Lekumen. Bad kane kalonga jindo kaba penkendit ya baro. Kerani kibriu. Namar gitip ya ke jinglong jogi kon samla kalong ban lekumen. Kam don jing bakala ye. Kam don pop ban lekumen. Henry ni haben lekumen ha utrai. Ni deben lekumen ha ke hok. Ni deben lekumen ha ke jingkoi. Ni deben lekumen ha ke ba lebai kiwei. Bunsin ya ke jing lekumen ya ke jingles ngaba jongi kon samla ne ye ki bakam ramba ne ki bakinna ruk along barabor ha ka ba sakut ha ka pop. Yaka jingle kaman jongi, yaka jingle snaba jongi, bun sin kasak hakapop. Kayala ni shaka chot. Nakata ka shisin habanga ong ngala ong enjoy klan lepop. Ni barong kwa ban enjoy ngarung as ngotanat ban enjoy ban kamen. Henry hakaba jingle kaman jonga amde ban don pop. Nade ban skautu kae kapap di autrai. Kano ka jingle jonga kalong persya ya ka hok ka sojo ngoble. Kano ka jingle jonga kaba penjenga yenga na ka beneng kalong kapap tingah akan usia. Dinaka taga daw ka jingto ba kuit ka ang tolong bas ngawatu kae kaba kongsane ha ka jingim jongi. Bon ke periu ki angkum no haba kingop haga jenmole in basiniu ngas ngebaban le ya ka bangas ngebangan le be kim kat hato kane ka jingles ngeba jongki ka pen snausia ubole chuaban le kano ka kam pide ban ya jingmut ya mir jingmut badu jisu ladang krengkum ne ladang lai chuaban le uke what Pia ka jing snow, ha ka jingya terpelain jampi, bamlong ban le ya kane, namar lada dingip ya ka majanga, iba dibuai pide ban perkat ya lade, lada ka shidi kiat, ka pendingit ka penjanga, ha ka ju ka du kipat le di bam kuai baro, kadon ka jing kata ya kiwai, kano ka kam, kaba kata ya kiwai, kalang ka pop. Letting you pray, Yaka Inglai Lloyd Junga, come day back kata but pin mong yaki way. Tinagataga daw ko himen ko para don't come ban sautu hard no the gospel mindagas ujisu ulakren ya kadba ngidang ruwa Light yang ke part ko try na ki jing nyo jing da na ki jangka partai ya dengan yang kita para Yesus pen